Kubli pi baro ngapriang subai pi chakani ke program ke jongi ke health essentials. Kumbangi te pi baka kot ka kia kalong ka bakong san tamingi. Bat banginyo e ka met ka bakot ka kia ni don ka man ba mi ki jing bam ki batay kam tam lele hakabede baki long kme bat ki khlung khna. Bat hakane ka rukom ka sarkar India kelawan ra shibun kilat ki lenti kumno ban penwan ra ya ki bam ki batay na kamenta ki khlung khna bat ki long kme. Kawai na kini ka long ka portion pakwara. Te kumta banyo jing tip khambnya halor kani hakani ka program jungi nginya kren halor ka phang ki jing bam ki batay ka ri India ka bakot bakhia. Bat ki banya sam jing tip ingi har kani ka benta hangni menta idon ya i Dr. Larry Bahado Todong ibadai i Assistant Professor ka Department of Nutrition and Diabetics jongka Martin Luther Christian University bat ikong BB Nale ibadai i Consultant jongka Portion Abhiyan Social Welfare Department. Play pi baru angot ki bala wan thani program jungi te kong ka jingkli ka baning kong akwa ban bu i phi mo ke e ka kong nale te ke e ka portion pakwara bat ke e ka jingmod bat jinglong kerpang jongka kum sibenta na benta kani bangani thu ifi kani ka portion pakwada kadai ka jing rakhi ka bas artayo nado ka sedang nado ubnai hau arpotrik ubnai March kan kutpat hakalai trik April arjar arpulai dia kani ka portion pakwada laraki ningkong e house name arjar khat khandai di kajing temu jong kani ka portion pakwada kalong kumno bangin la ban ai jing tip ne ai ka jing hikai ya ki long kemi bat kumju ru ya kitu ki balong ki nong sumar kum ki kemerat ki parat na ka benta ban sumar ya ki kemi ki ba armet bat kham tamru ya ki khlung hadu bakin daladap ars nempura namar da kani kade kapor ka bakong santam heki namar ba kade hakane kapor ru ba ya ka jingsan ka jing jong ki khlung ki khna ka sedang nang ni ka longkum ka persara ka bangin sara ya ki khnang bakin la ban yo pat ya ka jing kot ka jing khia ka bapura bat kin la ban san hakata ka rukom bakin long pat kinong song snong ki bapaka kubli shibun kong nale te doktor ngakwa ban kali pat ya phi hakanu ka rukom ngintip ba ki khlung khna ki long ki bakot ki bakhia bat lada kumnu ngintip ba ki duna hakata ka jingkot jingkhia ka jongki bantep ya kata te kalong ngiha badan kami ke jing nang jing start mo lane ka jing husiar jongi ki kemi ki pa khamtam ban pe lada ki khuan ilong i basat ba khlan ne kumno te ka bakong san e ka bangi la ban tep ka de lembaga jing pe ya ka jing don ya ka jing khia lane haka kilo mo la haktin phalang ong kata ka malnutrition te kumno ka malnutrition dangi kren ka don kumba lai benta ka wei ka de kata ka underweight lane ka baduna kilo te ka wei pa ka de ka ba stunting ane ka kadan yang ka ba lingkot ba ka wei pa ka de kata ka wasting ka bangi kamut ba ikhlung iduna kilo siya palat mo kita siya palat bat ka ba kadan sak wei pa de ka basaw kata ka de ka ba ang ba kya ba jur ka jing kya overweight ane ka jing sngat te buan sian ngi ki kimi pa de ngi siya bakla ba kata teng la dangi pa i khon i baswa i basngat de ngi ang ba ni skun pula ni khlung mo ngimte ba siya ka de le si kala bande kata ka overweight ane kata ka jing bun kilo ba teng pula darai kho palat ngi ang pa ba de nakadaw ba kubang sidang ka jinggat mo jingat gi ba ang ba yo thalen mo yo thalen ka dai irai kho la ni isip di kata pa ka de na marba ki don kata ka malnutrition ka de ka jing duna ha kini ki nutrients ta ki sembo ki bangi ki kum ki khlong i don kam but kade hi nama ka ai wa peloi ki bakin duna kade nama kim yo ya ka bam ka pura ka batei ka badani kita ki bon chat ki nutrients ki ba let's see kale kadaw kale let's say ba ki kimi pa kim nang ban dia ki jing bang ki badai ne let's say kala ban de na ka jing yo jing kot ane ka jing bom don ni ki du ki lat ki ban thiet ane ban shem ki ta ki jing bam kin ti ka tai ka de ka bangila ban ithu kumdu kan ki di kita khlong ki ba khlan la ni ki ba tlot ba ska ba apa ka de kata ka de pa ka wei bangila ban tep ba ka de le se ka jing tlot ji khlong ma jing thait na ni khamtam khana school badang le school sang le school ada duna snam ki le tlot kim mare kim samay le ka than ban no de kata ro ka de ka wei na ki dak ba ki don ya kata ka malnutrition ni ka jing duna haki nutrients kin Polish pun doktor tekong nali ngan pai yang sepi kumba pila batai de ya lor ka portion pakwara na du menu kal aslang
te phila pat ban pensyai yangi halor ka team la ne ka phang ka ba ka sarkar ka bu ken hakani usnam Hanu snem nakaliang jong ka sarkar India kala bu ya kita kilai telikimat ki bangi hap ban ya trei la ni bangin hap ban ya perkhat bangin hap ya pej ti kumba ka baningkong e kamat kalong kumno bangin ai ka jing tip bat ka jing hikai ya ka jing don kam jong ukrai namar kani ka dei ru ka dei ka snem ka tap ki ong international ya mo na ka benta jong ukrai la ni bagi ong fareng umilets di uni ukrai ulong badon kambha bangin hikai ki bagin ipan ayaki bakin bam bat yo ihi bahakini kisngi lemba ki department khamtam nakaliang jong ka agriculture department kala ai hi ki program ki ba pher kum ki kinja mela ka mot ki millet mela ha ka bakin ai jing shai na jing tip ya ki briu ya ka jing don kam jong ukrai bat kum do bangin pendon kam ya ukrai ha ka bangi ai ka ban ki jembam ka mot ya ki long kemi bat ya ki khlong ki khna Tika Government of India ru kaya le hi ban penslur ya baro hay la baro khat ki state hi ba kumnu nginya le ban ya ai ban ngin pendon kam ya ukrai namar ukrai long umi hi hakane ka jalla ka jongi hi tang bangim da tip bat ngim danang ban ai ki hakata ka rukom te lemba ka ne ka tayo ringkat ba ka jinge tri lang bat ki department kum ka agriculture department bat ki wiki department ka mo bangin la ban ai jing shai ki ba kham bania bat kham tip syapang ka jing don kam ya ukrai Kaba arpat kumbay lakren hiday yu naman ngidon kami ki kun ki bakot ki bakya di hakani ka iru kata kamon ngiong bakandon kata ka competition healthy baby competition kamo bengin yo ya ki klung ki bakot ki bakya ki ba san bah ki ba dapura bah ha ka jingkot te kumbay lakren hiday i doktor badai ha uni u kani kata yoru mo kamot ha kini ki Anganwadi centers kamot man ka we pakwe ka Anganwadi center kadai bantou ya ki klung ki kena ban yo ban tip ban lemba ka jing thau ya ka jing khia jong gi khala ngila ban tip kan la ini khna ilong i balong stunted ini baleng kot ha ka rinyeng ka jong i kat kum ka kerta ka jong i nang ta kum bai ong ru bangin tip ba kini ki khna kilong underweight ne em ti bat kum ju ru bangin tip ba kini ki khna kilong ka balong ki de kita ki balong severely malnutrition de ke mot kita ki bagi ong bun sin hi bangi la kren mentang ong kita ki sam bat ki mom children mo namar hang ni hi pop ni khalia da kadon kata ka jing ong bakadon ka jing kiu mo hakinin re ngi sem hi ba lemba ka ne ka jing tho ka ba tikna ka ba man la ka por bat da ka jing nang hi balada ngilap baki don ki klong ki badai baki ong kita ki sam children mo ngi hab ban pej benia yaki ngi hab ban wat jing tip yaki tilada ngi tho si sien ngi bakata itai klong ipoi hakata ke mot ki hab biang hi ban tho biang sa si sien ban pentikna ba ini iklong idei ni em itai balong severely acute malnourished ke ani i moderately acute malnourished kemot ki kena ki balong pangsuai kan kemot tidak kata ka jingla ban bangin bot dien yaki namar khamtam le na ka banta ki tu ki kena ki balong ki ong severely acute malnourished mo ngi hab ban pha segi jaka ban sumar khnang bakin yo ka jing sumar te kemot da ka jing thau jong ki ba man la ka sngi ki la ban pentip seki asya ki la ban tip seki ANM khnang ba itu iklung pat ba in la ban yo ya ka jing rap ka ba biang ha ka puar ka ba biang ti kum juru ka lemba ka snong ka tharu ngi ha ban pen sngo thu ya ka snong kum no ba ka ni tre lang khnang bangin la ban ai ka jing rap ka ba paka ya ki ha ka puar ka ba biang khnang ba ki tu ki klung pat kin yo no ya ka jing kot ka jing khia ka jong ki ke bat ka balai pa de ka long namar ba hakini ka thim ka balai ka long baki ong kata ka saksham Anganwadi kemot ngidon kam ya kata ka Anganwadi centers ne lingba ka ni ka saksham Anganwadi kata kemot ngiong ban pakham penlong ya kan ni ban upgrade ya kini ki Anganwadi centers bakin long ki Anganwadi centers ki ba biang na dong syadong kata kemot kin long kum ki model Anganwadi centers dia ka sarkar India hi kemot lemba ka ni ka saksham Anganwadi center kemungkin ai kita kemud komentar ning khamtam khnang bikin yo ya ko ta kemungkin ai kum green harvesting lingba ka jinge trilang bat ka PHC nang ta kinalor kata pede kemud lingba ka jinge trilang ngidon kam ya ka light kemud ka electricity hakitu ki jaka hakitu ki Anganwadi nang ta pede nalor kata pede khnang ba komentar ka jing hikai ngi ong ngidon kam ya kata ka smart teaching mo margi khna menta
kia le hi ban ngau thu ban tip lemba ka bayo i dia kemut kin ya kini ki LED TV ke apa gitu ki center dia namar ban yo i ki turu ka don kam pada ka light te knang kom na kata kada ka don ngi hab ban ya train kad bat ki we pat ki department knang bangila ban yo ban pen biang ya kene ka center dia kum ba ka long hi menta ka government of India kala sanction kom ba shispa teli kita ki saksham Anganwadi Center but yakini ki saksham Anganwadi Centers minta ngidang identified ning kong shuwa hapo ka Ribhoi district namar ba ka Ribhoi district ke aspirational district Kamlesh pun kong te doktor ngan kwa ban kili yang epi kumba I kong ila ong mo mene ba mentau snem ka International Year of Millets te hakabai de kata ki jing mentoy ya ka kwat ka khia da ka jing ba mi ukrai ukrai ulong si ujing bam ubatai bha haya kabat ke jongi but kandi gil aktif lupana du hindai na du kipo jongki rio temben ki jongi but habang ipet ladang iwat benya ya kajing mentoy jong di ukrai ladang ngiwat dapat ka mengila eksperimen kum tu ngilap ba udi ukrai dei u kham don sansha ka boy utau iron banya ka ja hani banyu ata but komba lipo sha uni calcium uba banyak kita watala ni ukau ladang ang iron kemud ude utau kenja sembo obang dan kaman pentai ka senam ke jongi de but uni calcium pat kham tam na ti khlung ma ki ba lesi ki ba duna ka bor sieng ti kila ban bam da uni u millet sani utau korai uban penyerap ki ban penkiu ya kata ka bor sieng de nalor kata padem ka we ka ba tana tam chpang uni ukrai ni ladang gi bam kolong ba upen yo ya kanika proteins ma uta proteins ngi don kam nomor ba ka yara ban pen kiu ya kamet ya ka dok sa ka jongi kam tam yi long kemi ki badang pun kam tam yi khlung ki badang red ru ti don kam hai ne ka proteins but we perba don ru bhai kini ki bun hai kini kita ki minerals kita ki vitamins ma ki minerals kum uta phosphorus ma kita ba don nan tadi kata ka magnesium ki badon kam hanam ta ka bor jumut je perkhat jadi kelung di bagian long kelung kiba pro kiba start mo gidon kam haban ai ya kata minerals kan yuta magnesium potassium but keba setengah baru sepanguni ukrai kolong ba bon na padang jungi di mtang ya ngi sya ong ba bangi don ni ka BP ni kata ka jingpang sini kam tawi ki long ki badang armet ru ki don ni ka ya kata ka sini ke bangi ong ka gestational diabetes mellitus mo di kumya kita ki long kemi ki badang pun ada khnang ban lat na kata ka jingkiu jong ka sini ban pen duna mo kata ka sini gidi ban ba ni ukrai na mau ni ukrai udon ni kata ka carbohydrates ka ba pen duna penhiar ya kata ka sini bat kumju ru penhiar ya ka BP de nolor kataru kawe pada ka ba ki ong ru ba ong ni ukra langi ba udon ya kata ka fiber mau tau fiber udan ajai tau fiber we di tau bagi ong ba masen bam ka kamet kala ban telian mo de kata pa kaya rap ban penyadana ka jingpang kum gini ki cancer ngijingpang bampong mo kebun jai ki dukam bampong ki don tambah kaya rap banyadana kata but we pa bagi ong tau insoluble fiber ni uta bamla ban terlihat kamet ji tambah uyarap pada ban pen ya kanika jebok nak kamet ke jong sibuk kamet je kamla ban penmi ni lengba uni fiber kaya rap ban penmi kan deng ba kerja clear mo ka jeng penjir ni jeng ba jeng ba jongi de kita kidi kindet ki ba ngitip namba uni krai but ngisiam ba kedan kijing eksperimen ba kilale mo cepo Tamil Nadu cepo po Delhi do kilap ba kini ki brio ki ba bam ba ban mile ban bam ha yung ni krai kilong kumba posha ka jeng klan banyak kini kibre ki babambe kaja leyo ata kumta terter kan dikata kadai ka ba ka government jong kami kilaya ru jong ke India ba khamtam ru kani ka jong kani ka Food and Agriculture Organization ka FAO ba ka UNICEF kibanta ki pen ki le ban pen ki im yang yung ni u krai but hakajela ka jongi nga try kala dei bagi di ban sedang biang ban pen ki im yang ni krai mangi ibun ke jing mentoy jong ni krai kan om tang ya ki ba khlung ne ya jan baro hi ki reta ke bangila ban bam ken te doktor ki pat ki jat krai ki ba juthung bat yo hakani ka jala jongi ki krai mo ki bon ta ki krai lam tambah apa ke jala ke jongi ki don kumba riu jai kita ki krai ni tambah ba kham mi bha pa de ude uni ukrai japhe bat uta ukrai so lan ukrai yo mo bat udan su ta ki bon ta ki jat krai ke bangim pat la ban tu ki kerteng namar bon ki ob ude ukrai
kim tip pada ladang dak tip harang tinggi tip yang baik millets tambah dengan yang millets dan kembang atau foxtail millets ura finger millets sorghum tambah dak tin kasih jengi pengim tip pengim la ban itu uno ngi yang baik uni ukrai pengim tip ndai ti mentang ya lek banwat benar kata but ngani tu ifi kalang postrat ba kadan kawi ka shnong kanong trau kadai kawi nak shnong ka ba mentang kadang ya lek ban pen ke imbeng ya kini ki ukrai but mentang ki lai sedang man tung beng kini ki lai ki krai ti but kawi pada ukrai bagi ngia tung pa mentang ro ki la u so rio mo ngi benchang si ibau so rio ngi se yele kai ngi se sna jing deng im te ba ulong man ba dei mentang pada ngi deng lawat pada ngi lap pen ban bang long ban ba ti kita ki ki lai jai ti hak ti nang wei ki ya kini ki millet sani ni krai ngi si khot ki ragi no ngi ong ragi bam ha ai bai klung tu kawai pangi ong ru sorghum lane u jowar khau jo ha si ong de ti kita ru ki dei ki krai tambah sulong na ba ngim pat tip bangin palawat be bat mentau sedami dang le ban wa chuchu ki kita ki bagi dang la ban penmi ki nalo kita u foxtail millet lani utau u krai penia lani utau krai japhe ke bangi tip mentaken tenteng si ombek krai sao krai li kumta tabangi ngi ban tip ba pada ken ma ban itu undo bolong kumnu Kebeli shibon doktor te kong nale ngan phai biang shipimo kumba phi la batai menemo kitu ki lai teli kimat dai kiba ka sarkar ka yuken ka kwa ban pen urlong hakani ka snem momenta te ke ai pat ka jing thumu jong ka sarkar halor kani ka thimo kata ka ong celebration of healthy child competition hakani u poshut pakwara bam taw snem phila an batai khamshai kani hakan kani ka mot ba kan kidon ru ki kenja competition kan ha ka bangin pet ye kitu ki krlung ki ba la ki ba kot ki ba khia ki mot ka lamba ka jing thon wa bon se ngi ong hi bangin la man tip ye ki krlung de da ka jing tho ye ki ni ki krlung la ki long ki ba kot ki ba khia ren kat ba ka jing pet ye ki ya ka jong ki la ki biang ne em ka snam ka ni ka tai ne ti mentang ye le hi po ki center ba ki ken identified ken ya ki to ki krlung ki yu ba khnang ba kum ken ni ki jing yu pa de ken mot itu ilong kmi jong itu i krlung i ba kot i ba khia ne ma i pa de in ai jing hi kai ken kum no ba i pen se pen san ye ni kon i jong i ba i kon i jong i ilong i ba kot i ba khia khnang ba i la ban ai jing hi kai pat ya ki we ki long kmi ti ha kan ni ka kan ni kam dalong e kata ka competition na mangim kwa ban pen ye long ka competition ban ye compete ya ki khlung nre ka long tang ka kum ka jing ka balangi ong healthy baby ru nei ka mo ka jing ai jing hi kai i we pat ba ken ye ai jing mut ken ye ai jing hi kai ha ka snong kum no ba ken la ban riban sumari ki khon ki jongki namar lamba ka ni ka anganwadi workers ru nei ki haban leit rangka bat ki asharu ki leit ki home visits ki jongki nei ti hakini ki home visits ru kamot lada ki lap ki sngoto ki tip ba ino ite khon jong no ibadai bakoi bakia kata kamot ki ru ki laban ai jeng tip ye ki tu kan bakin ong ban pen tip ye ki ba pe i khon jo itai long ibakoi ki bakia ti lada pis ngokwa ban tip kumno ba pi i khon jong i long ibakoi bakia kamot ma i pade in wan ai jeng hikai ya ki tu ki long kumi kan dia kan ni kalau ndaden bangin ong ladangi ai competition ke bangi ong mo ngi ong baby show ni kita hindai kam ndadan ka jing temu ha kata na maladi ke mot kan don ke jing sngo pade ha ka iune tina kata dah ke ditang da ke jing ong kumno bakin la ban ya te jing mut ken iwe ha ka snong khnang bakin no kemno ken la ban pen he pensan ya kini ki khlong dia kan ni ka anganwadi workers ru khnang bakan la ban ai ke jing hikai ni ke mot man la ka puar kham tam ha ka ni ke mo ka de ban tho ti bat kum jo ke de ban lei home baset ban pet iki wiki district ma wiki state ngilap ba hapo mikraya ken ngilap ba ka khambyang bha ka ni ka malnutrition ka khamduna ban hapo rimphoi area ban ya chi area ban ta ka daw kini ki malnutrition khulung ni khulung ki badan mam sam ki khamduna ba nei dang wan po ka east coast hills jongi ngilap ba ka kio ba bai findalek ru kini kembai ong menadi i kwang ba lada ki don kini ki mam ni ki sam ni kala jenda kalong bang ipa ya ki support ki NRC ki nutrition rehabilitation center mak ki ta ki hospital ki ba ni ai jenya ka baning kong tam ki ba ka kata ka jera baning kong tam bangi ai ka de ka bam ka bangi ai ti ka de ka bam ba ka de ka da ka formula F75 F100 ki ba ki shed hi ki shnahi da ki dietitian apo hospital ba ki ai ban bam ti khulung ai hado ba inda biang be kata ka jing thau ki lu ka jong ki ba ka renyeng ka jong ki ro ken doktor kumba phila ong ma mentan de phi ong ba ka ribhoi ka kham bun ka tiki ba ko bakhia ma te bele ka long kumta ban ya nujor pat baki baki district ka ka jala ka chongi
let's say kalau menlong mau kata tingam nut batong tambah let's say kalau menlong ruk kadina kajing wat bani ka jongki na halor ka rukomba maka compare ka rukomba ma banya man ki bri ki dana ka jong ka rukomba te let's say syaka thai ki jongki kila kamlong shai la ne let's say kila ki kamele ban bam hai ki ni ki chula jong ki jing bam la jong ki batte ke nya kamet ke jong ki bat kawe du ka long bang asy yu i bam da ngaya lenti kum te ban sya go hati ni kini ki pe da ki thung jing tu man ta kim thung shot tang uwe ujat jual lah ni, mengi saya dengi kau saya jalan kasih hil sini ngin laba ngin datung itu be ukat jual hisun tung, itu be nane u kubi hisun tung deh, malah dengi pasti saya rum pada dengi iba kibriam tak lazang start nalor u jual ma u ukat jual kitung lesi u patau u kitung u sok bengan yong, dia kawe ru kalau benda nak kadau jangan ni ka ICR ka Agriculture Department, maka don ceti cetai, dia lesi kalau benda kata ru kaba ai jihikai kenya ki ban bantu gini kita jual ki balak ban pentai kenya kamet ke jong ki kelung bak ki long kemi di kala ban kita kulish bun doktor te kong nali ngakwa ban phabian shipi mo man kli phi ba kumba phila ong mane ka to ka kamat ka balai mo ha to ka jing ka ek objective jong ka pushun pakwara filan batai ka tu halor ka jing don benta jong ka akang wadi mo bat ka pushun pakwara ka Anganwadi workers kadai kanong tray hapok ka kisnong nama ko mangin kenhi ka Anganwadi centers kadai ka kawai na ka ki point ka ba ki ajing yarap ya ki khlong nei ti nama de hang ni hapok ka Anganwadi centers nama ka don ka Anganwadi centers kamo gini ki Anganwadi workers ki hap tray la kumno kumbahan riu kunta hapok ka tu ka center ka jongki na luar kata pade ka ni ka Anganwadi workers ko mangalong ye phi men ne ka hap ru ban le ki home visit namar kham tam le ye kitu kilong kemi ki bala armet ki bala dan jande ka por ka ban kha ka hab bandai ban council ki rengkat bat ka asya khnang ba namar ko ma don kam hi mentang ngi don kam ya ka institutional delivery mo khnang ba ngila ban penduna ya ka jingyap jong ki khlung tinado basdang ka kemi ka ban armet ru ka hab bandai hi sya bandai home visit khnang ba kan ai ki jing hikai ya ka bak ban pej ha ka no ko por ba kala dai ban diu bandai check up bandai le ne khnang ba ka por ba ka kha kan yo i khlung iba koj ibakhia kai te kani ka Anganwadi workers na lor kataro ka ngomong au menne ka ha bantawi to ki khlung ki kana la kom shi sen chi banai ka de bantawi to ki khlung ki kana baro khoi ki balong ki beneficiaries ha ka to ka center ka jongka te kham tam le kum bat ha ka du ha ka home visit ka jongka dei kani ka Anganwadi workers ka hab ru ban lek ban kumentai ki to ki khlung ki badang red ani don ki khlung i bapang la dagi de ki kham tam le de ki sam ki mam ka ban bod dien bat ka ban dei thawi ki hayeng kai markim la ban wan shaka center ke jongki te ka kam jong ka Anganwadi workers kalong ki bakhia bha ka to kata namar baki hab ban tre wat lai jing tre jing yo jongki long ibaduna te ha ka ni ka de kumbang ong menemo de ring ka ni portion pakwada kamot ka sarkar khnang ban penslur ya ki Anganwadi workers bakin tre bakin kemar ka da ka jing tre ka jongki kalong ka jing yarap ya ka snong ka thau tiki ai kumang ong ip te one time special honorarium iba arhajar sanspa kai na ka banta ka ni ka artayo ka baki kitre kamo ki ai tai arhajar sanspa ngidang shuyo hi ya ka ni ka sanction na ka government of India bat banta tengin patla na man ngindang hapan sa ka state sanction ti ngi scam ba in la banjit na malakum no kumno naman ka way ka project kamo ngidon sa pu way tali ki project hapo mikhalia naman ka way ka project kamo ka ni ka blog kata kemud argut ki Anganwadi workers but argut ki helper kin yo ya kaneka special one time special honorarium ki kan ke ba arjasan spa kum ka jing penslur ki bakin nang tre ya ka kam kan Rishpun kong te ki e pat ki scheme ken kong baka sarkar ka ai ki long kemi ba di ki khlung khna kum ba ka long mentan dei kani ka larangi ong ya kani ka portion abian dei kadi ka scheme mo kani ka scheme pada kamut ba kadai ka scheme ka badang thamai mereka ni ka portion abian ka jing thmu ka jong prime minister ha ka por ba open mi ya ka ni ka scheme ha ka por ka ba ulon she ka ni ka scheme portion abian ka long ba ngin la ban kentiu ya ka koj ka khia jong ki khna ling ba ka convergence na mangi kran ba ya ka ni ka de ka convergence mo ka convergence jong baro koj ki existing scheme ki belong related to nutrition kabaki pentre da ki department ki ba pher marhaman ko we ke department ni don la ka jong ka ki schemes ki bangila long ki existing ki bangila ban yo na ka central government and la ka state mo de kom ba ka long kata ka mot kumangi na ka liang jong ka social welfare mo ngidon ka supplementary nutrition program
di lembaga ni ke supplementary nutrition program ni ai ki jembam ki batai ya ki kelong ki kena ki long kemi ki badang armet nang ta ya ki long kemi ki balong khun hadok ki dadap ru benai nang ta pada bad ki kena hadok ki bahapon ru senam dei te kemut kani ke de ke yu te kemut kani ke jembam kemut ngi haban ai ar pusan sni hakashi benai dia nalo kata nama ladangi ai tang ke jembam don ke jing kam rumla bantai ya ki kelong tingi hab tre rengkat lang bat ke health department te kemut ke health department ke tre la ke jong ke benta ha ka ban pej ka le ke health check up na ke benta ki long kemi ke health check up ya ki kelong ki kena nang tak kabut sakit immunization namar ki kelong ki de ban yo immunization kat kum ke kerta kala ka kerta ka baki ki de ban yo tenang ta pada ngidon ru kumbangi omene ki referral services ni hab ban refer cha ke health department ya ki no ki kelong ki bapang ki basitam te kemut ngi tri rengkat bat ke health department di nalor jong ke health department pada ki don ki we ki department pada mo ki bapentre komentar nak kaliang jong ke PHE ngidon ya kan komentar ngidon to ke Jal Jiwan mission te kemut kajing pen yo nama klem ko ke safe drinking water dam don ko ru ke tang mot kum nungin ai ke jing ko jing kia I kelong te nang tangi hab den tre lang nang ta kum nang PHE ngidon ka for sanitation kemut ban yo ya ki toilet ki babiang ban lait na ki jing ko nama lembah dangim yo ke toilet ki babiang la da ki le je kliamo ki le chan chini satai kemut kajing pang gandang don aku tu kusnong dia kemut ngihap ban ye tre rengkat nang ta pada lang rengkat bat ke na ka CNRD ba ko ngi don kam ya ki building dia mot na kaliang jong ke CNRD pa ki penbiang ya ki building ki bandong ki for ang kite ya ki construct ya ki Anganwadi building center ya ki Anganwadi center building ke kemut da ka jing ye tre lang bat ki we mdei tang ka jing te ke don kamru ka jing ye tre lang jong ke snong na maladang imyo ya ka jing ye tre lang jong ke snong ru kolong ka ba dia dan nak kata-kata kemot haman pakowe ke senang le komentar lemban nak liang jong ka yu ka don ka bangi don ik taki village health council mo temot lemba kini ki village health council kemot bangin ye trelang ha ka senang dan nalo jong kini pa dia ko magalong ki don sa ki self help group ni ha banya trelang ba ki self help group nang tan nak liang jong MS ba hakibun benta mo fila ban yu ti ka ba kawai ka ba ka government jong ka biklaya ka benta ka le ban pen nungko ngidi ban pen long ka rukom bangin yele ban ba me ni ukrai de tika ek bagi la ban ra ka dei ba ling ba kini ki midday meal program ka bagi dagi experiment menta ba hakidi ki school centers ni apa ki midday lunch program ni apa ki Anganwadi centers ro kain ada ki ai kini ki jingbam kin ai lang yau ni ukrai tamba ngim la ban ai ukrai kum tu powder ni ti ban kham pen stanat iki long keme ba ki leng bakin ba am ka dek ba ngila ban le aki bun rukom tika we ka long ba ngila ban kumbangi ong ban bam kit ngade bam putaro de dijak de sebut gila ban le do ni ukra ngi sim yo ni ukra bala atlet powder ngi klek lam ka peleng bat kata ma baki ngila ban agi sini la ni ka mithai ngila ban klek lam ta ngi pelong pancake tingila ban siat ban le ru ni ukra kum ka jingdi ma kum ka jingdi fila man le kum milkshake ngi ong milkshake mo la ki klek ka dot bat yu tingila ban le kum taru kalong yo ni ukra ngila ban pedon ka maki bubun benta kabun ki kedukam kadi kajing kwa jongi ke kumnang kwa man le de te ka wei ka ba ngi shei le ru ukra de ka de ba mata ngi pasyang habo ki lap ki jongi ken bangi mut ban le lang uni ukra powder bat ka do ban pelong kum kas kenja sup de kata ro kalong ka ba kongsan ki bangi la ban ai khulung te ka wei pat ngila ka wei ka bangi la ban le ru kham tam habo kini ki midday meal program ni pe Anganwadi centers de ki la ban ai ru ka de ba ya uni ukra pelong kum kenja mit bang i laddu ni kham ta khulun li khismat dak dan to ko kartun bak ang bhim ubam do laddu ti khla i jo khlung ki jongi ro ngila ban ai de kita kan ni shim ni ukra ni khle lang bat unai li ani unai yong bat ngila ban pelong ko laddu pelong thiang u bat ai khlung bakin bam ti kataru kanyarap ko ben pentai susu ya ka snam ko jongki ti ngila ru ban bela yang di ukra kum hapo ki kum jaka kum bela kum bangi set puklen putharu ngila bela kum tan khlek lang ba kerja but kawi ka ba ki shelek ba mensuali shelek ba ngila man lek kum jo hiru kolong ba ngi set ya kum bangi set ja ngi ai no kandiat ke ukhau ngi thap no khambun ke uni ukra poda ma tingi ketaru ka de kawi te kawi pengila man lek dadangi semua ban bam kini ki roll mo ki atta e kitaru ngila ban lek da ukra ti ki ukra ulong uba fila peron kam dot hakanu no ka benta fila man le ka shulong no haka jing nang ka jong pi ka jing tebut ka jong pi kumno ban penbang ya tu jing bam khanang ba ikun jong pi la ni ki khna ret la ni ki long kemi ki la ban bam ha ka ni ki
ki rukam ki buan kidan ki recipe ki bangi lale ru tingin dek sida fidan kam ngin sa ai kan nyapo ki jong fi bakana ma fin ngin la wan yarap moi ki wei ki badan kami kata kumnu ban shet nama teng teng ngustep betang ban shet ja ban shet pan dai ne mentang ngin la ban ai no de ki krai ki ba ki la ban yarap shibuan nam ta kamet ka phat ka jong iken te doktor ki pat ki jingno sinyang mo kung ba ikong manay la crunch pang kita ki Aganwadi Center mo te ki ka jing no sinyang jong kini kinong tre ha kini ki Aganwadi Center man khmi pinia ba ya kani ka jing bombiang halo haka bam ka di ha kini ki snong ki thau ken ti kalong kata ti kalong hakajong la kajong kabentamo kini ki kong Aganwadi ki laban len di ti kumangi ong mene kadon kawai ka ba ki laban ai katakan nutrition education ane ka jing hikai kumno ban bam ya ki jing bam ki batai ti kumangin chu batai fima kani ka bun sen ni lada ngikeli langi ngipe ekor kombam ko jongi bun ngi bam betang upan ja dai tamo te kat kum kadi ke FO bakala pen mi di ke don komba shipau kentup kita ki jat bang ki mangi di ban bam but uwe ka baningkon kada kentup kade utangi si onga keden pareng cereals tama lada ngi onga keden kasi pulong ki kenja ka ba ukrai urio hadem tingila ban ai kita ha po ka pilang ja ka jongi te ka ba ar po kade kinu ki kenjari di kenja motor ki pulses bangi ong di katangin laban bam di kawai pa gede ki kenja do di ka do mde bang bala ong do si bam do mo tong long ki bun cak ki do film do masih do si do kha ki kutung lu ki dan hapok ka to ka benta di ki jhur bun si ki jhur dang i ong mde bang bam tang jhur jerngam ba bantai snam ne ki jhur ki dan mata ki jhur ki so ki babun rong kum la manang ujhur kum upathaw rong stem tu so papaya mo so ulong stem tem ta deng laban bam ru uni so bengon yong bo ulong purple tikini ki long ba ki pen kiyo ya ka snam ko jong iru ken te nolo kata ki sakiwe de ki jai jhur ko biscuit bami bha bo ka jela ka jong i te utur ngi laban bam nanta de nolo kata ba don sa wei pa ki ong ba kinu ki jai so ki ba pher mo kum so grape nanta de le ni laban ba upai bami bha la ni u so riu mentali udon tu so 3 udang dei ba menta kapor ayam mi so 3 tu bejau uturu ya rab ban bam nanta de nila re ban bam ka peleng nanta de kawai pa ka de kidot ba kinu du kinja ba pun mi na ka dot bat ka ba khado ka ba ngila ban pada pada kini ka de kinu ki kinja sembai kum ki sembai ka bang ong le sikilam de ing pathaw ne ki la ban de unai le unai yong ki di ki kam tei ba ki don kata ka fats ka ba rab ban pentei ka bo jung bet perkat jung ki kelung ki badang lung mo kata ka de ka ti adang ila ban bam na pade kini shpo na pade kini shpo tli ki kentup adang ila an bam tang san tli na pade kini ru kelawan ra ya ka met ban yo kini ki nutrients ki bapura te de leng ba kata ka nutrition education kin ini ikong Aganwadi ila ban hikai kini ki brio but kamde ka ba ban bangin le kata ma kade ma ki jing bam kla don lupa hapo ka phala ko jongi kade tang ka jing sian jongi ka jing shalak jongi kumno bangin diet kini kita ki jing bam di kata kade ka ba ki kong Aganwadi ki la ban le ma kata nutrition education ba kadan koi pada ki la ban hikai lama hapo kadi ka Aganwadi Center dong athai kadan kadi ka education program athai baki ai hikai ya ki kelung kumno ban ti ban jaka ban hikai than chapang mo ABCD lani kum ta mo ngide man hikai kan hikai no chapang kini ki jaka dong A for apple mo ong no da kiwe ki jhur ki ba ki bari jong tenrai la jong te la se man ukrai ki for krai ni ki nam ta krai ong no kum ta ti kum ta ngila ki kelung ki la ban kilong ki la ban kalong baktik jingwet jeki ba kin sakili ba dang ni kin dakli benya ba ki kimi pa kim ban si kin haban wat ba kade ba kanong yaki da bikin pelin ban bam lang ba ya baro ay ken ka community baro ka weekend sa long ka nuksa ken ki ti kata ka de ka ba ngas ngo kum i kong Aganwadi ki la man le ken di shibun doktor te kong nali ngan pai biang shipi mo kum ne ngila ekran ka Shpang Kapushin Avian ngila ekran Shpang Kapushin Pakwara te filan panchayat pat ke ek jinga de hapdeng jikini ki atli kamu ka pushin abayan ka long ka scheme ya po ka pushin abayan kamu kani ka celebration day kamu kanang ban halor ba ngin ay kata ka jing tip mo kamu kani ka pushin pakwada pa pushin ta kamu nutrition pakwada ka long fortnight kamu ka artayo kani ka de ka jing rakhi ka ba artayo na ka benta kumno bangin ngin hikai ya ka shnong ka thaw ne ya ki long kami halor ki jing bam ki batei
Ti kong kadon ne em ka skim bakerpang mo na mentaki kun gen thai hakati ka pushin pakwara. Skip kumang la batay female ka ni long ka day tik ka ni yun ka day ka jing implement mo ki existing schemes kan long ngim da don ko no ka scheme ka bakerpang light tang ha ka bang ngi pen long ngi ai ka jing tip bat ki jing pen bat ka jing hikai ya ki long kumi ya gini bat du ha ka ni ka pushin pakwada ru kom bai ong khnang bakin dup sko thu mo ya ka ru kom bam jong yu kini ki anganwadi worker anganwadi workers rengkat bat ki supervisor bat CDPO ki liat ru ikini ki demonstrations kan kumi ki jat jembam ki batai ki ba balak ban yo locally available kan ki balak ban ai pat ki belong ke jing te nama kom bangi ong hi ni doctor babon sien hi ka jembam ka don ujur udon tang bangim nang man pendon kam ngim nang ban shet ngim nang ban iu nei dena kata ka daw ka mot ngi abangim nang ban bam na ni kumno bangin bam dei kata kam ka yang iken na mateng teng la dangi kum bai ong menengi bam tang ka jabu pan te la dangi ai i do ru ngin ai tang si dokot i do tin ringi la pan buon bai kita ki belong bai carbohydrates kan kat bai ki we pada ki vitamins ngim pen melian nei ki yeng kai te da ka ri ka da ka mot kini ki angan wadi ru ki hab hikai kan ye ki long kami ba kin pen melian ba ha ka ta ka pliang ja ka jong ki dei ban kan thop ya ba ro khoi ki jembam ki ban long ki ban te kan ya ka met khanang ba ki ka ba ki ba ma ki ha yeng kam da dei ban da le thiet yo jembam na dukan na nang tain re churang mot ngi hikai ru ya ki ngi pen melian ru ya ki ba hakawe pakawe ka long yeng de bandon kan ikperi barit kan la hangno ba pidon thongi ki jhor ki bala yu kamot lemba kan ni ka poshan abian nei ngi penslor ya ki bakan don ka kitchen garden kan haman pakawe ka long yeng la ni haman pakawe ka center khnang ba yo tu jhor im baki yo na ka tu ka kper kila pada ban shet akapor baki ai jembam ki klungai namar khamtam ya ki niki khna ki balai hadon rusnem ngi ju ai ki bangi khot ta ka hot cook meal ke kamot ka jembam bangi shet nai hapok ka tu ka center kan te mot ha ka ni ka jembam ka bi kamot lengkat bat ki niki jur ka bangi yo na ka kper mot ngi pen hikai ya ki ngi pen slor ya ki bakin shet khnang bakan long pat ka jingblien ya ki bakin shet halayeng lasam Lishpun kong te shaban pen kot ikan di program ka jongi mo Tengah doktor pidon ia ki kentien kadu bafin ai jing tha ia ki bapet ikan ke program. Tika bang aku ban rap hika deish pang ke bang la omanen mana do basdang ke program yang ba benta usnem udi usnem zo ukrai. Tinga ka jing kentu ke jonga kalong ba ginyele ban wad ki kita ki krai ke ba don apa ke jela ke jongi ba ngil adaptif lupa ke ke jing mentoy jong di ukrai. Ti ngidi ban jade ban thung yeki bat nginyele ru ban don ban ladang ngil alap kata ke kumdo ban penmi utau gidi ban tip du kono ban bam pad hapa ka pedang ja ke jongi ken namar ba kalong le no ladang ngi shutip tang kum tu ladang ngin persang ba amde tamangin persang henengin hikai ru yaki wei pada para majana neki para nongsong snong kadang bangin yo ya kamet ke basat baklan bangin light na kinu ki jajing pang ki bangin la bantip ding ba uni ukrai ken Prishbun doktor te kong ngale fidoni ki kentien kadu ban ai jikini ki bapet ke program ke jongi si kentien chon pengwamu namar kanu ke skim ke buan rat ke sarkar ladang ngim yo ya ke jingi trailang jong ke snong ke thau kemut kalong ke bae namar ke kamu katong ke jongi kalong bangin yo ya ki khun ki ti ki bakot ki bakhia ba bangin yo kan yo ban long ka snong ka thau ka ba suk ka basan dei tina kata ka daw ka kum ka jing kerpat ka jongai barok hot kalong ba ngindon ka jing etrelang rengkat bat ka snong ka thau rengkat bat ka sarkar khnang ba ngila ban poi pat sa katong ka bangin yo pen yo ya ki khun ki ti ki jongi ki bakot ki bakhia Prishbun kong te parlok tu ngila poi sha ka bakot jong kene ke program ke jongi Shasisian ngai kublai biang i Dr. Lari Bahado todong badi ikong pipi nali ki balai sim mentah hakani ke program ke jongi ngakermen pilayo jing mentoy ba pilayo jing shai shibun na ke ba pilayo i ba pilayo sngo na kani ke program jongi ti hadu bangin dia sem biang bat pi hakwe pat kapor na ke production kendra shulong ngai kublai biang i pi baro